Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. MLA jong ka Mawson Ram constituency uba HM Shangpliang, ha ka arpa pratrek ubna jeliu arhar kandai. Ula lomi ki officer jong kitnat sarkar wa pero ki batrai hapo ka Mawson Ram constituency ban bud dia ni ki kampan roi na ka banta ka jimonto jong ki paiba jong kani ka than hi burakawai ya kani ki jinlang la panya do block development officer jong ka Mawson Ram CNRD block bal aru ya ki jing panchai na baro kitnat sarkar na ka banta ban nya plio jingmon bat ban bud dien ya ki scheme pa pero ki balarem ki badang sateng komjo ki scheme ki badang mi thamai hanga masngoba komu nang mikmat komu MLA manumla bangan niat sikmat banwanra ekano no karoy kapar hagne ka dis hagne ka constituency lumda na itu shwa yapi ki badon hamne kidon ki SDO kidon ki rangers kidon ki officers na ka fishery na ka agriculture na ka PHE kumta teter man bon ba ki badon ha ka grassroots level kidon ki doctor Ndre kampun se kumkin ang mikmat ni jule klet iki namal ni snoba ni deban ni krenta ka director level dan haki minister level Ndre nga ngam ju snow wan ong kumta namar balay ngakwa bangan snow tho shwa ya ka GA ka ba kibrio jungi ki shem hakane ka constituency bide ki grassroots officers kamtip bahama phi lese banyanga lese kam sutu ha kam banyanga phi banyanga ya ki jingdon kam jong ki breg basa hakane kathanjuni idon bonchat ki breg basa hakane konsunsuji ni peche oplan idon ki parakhasi jungi chathi chathem ni pech kidon ki parakhasi parawar jungi Syaborda ni kidon ki para garo ki para hajong ki para coach para bengali kumta tete te kane ka constituency ka ba le khlelang ki jaj benri dia nomor kata kadau ka jingdawa ka chungki ka jingdon kam chungki ru ka don ka chong syablan ki paiba jungi lese kidon kam nakoi ka ru ko hinre shathem Sabodan kejingdon kam kelayan kumway. Di kita tang mapi basungtu. Pidai ki field officers, pidai mapi basungtu. Ya kumki ki projects bangi ngidon kam ban onrah ni. Nadang nadab lagi dokumen ba menmiet ngayo ya ka WhatsApp na u principal secretary jong ka PHE. Ulapen tip hanga ba ya ki jingdawa jonga ya ki ringwell ki bahapok border ong la sanction. Te kalong ke basokmen namar balai ngala sutu ya ke jinge jong upai ba badon ha border ban ngala dawa umdei tang ha assembly ngala lej ban ya kendo markhmat baru PHE minister kadi kamram jonga ngan budin kita ban pensuk ya ki officers umdei ba ong baki officer ki lej ki lusia kam politics kam dei kadi ke jing don kam bapi don kam ya leban nga ngan wanra ya kita itu de kata mga kandon ka coordination mentan di video jong ong ka kantin coordination nakwa bakane ka coordination ka bangi ngiseng na lumatarasi kanya nang ne sakman okay ka bangi rai manasi on bo ha ka proceedings balengba kita proceedings ngan budin mga chatay sa head office bat lemba ki minister Dene mak kata kadau kadam kambah ni meeting aba pin one ban attend man kapor aba ni khot ni jelang ngin persyam ban pelong hari lese sisen lai banai kan long ka ba itna ba ngin yo ngin budien de ya ke ga ba pila tren manasi ngin sabudien ba hadin lai banai lese ngin sabudien biang ayu la jia ya kita ki jingkren